khotwai amen long ba crowd ba ki crowd jong ka ba lang man yichu amen I keep just been real.
you sempre passear, you sempre passear, you sempre passear, you sempre passear, you sempre, oh, e passear, you sempre passear, you sempre passear, you sempre, oh, Santa Cristina, e passear, you sempre passear, you sempre passear, you sempre passear, you sempre, hallelujah. E passear, you sempre e per cry, go sing, go chum, go cry, I'm a long play, go cry. Oh, long black and cool, go sing, go cry, go chum, go play. Long black and cool, long black and cool. Oh, Jesus. Mellow the crowd, go cry, go cry, go sing, go chum, oh, long black and children, go cry. Oh, go sing, go chum, go long, go sing, barrow. Ki kosil, ki habatem, utulia, you habatla. Ki waka chaka pneg, haga kando, bacha po, bakando. Oh, ki pibra, but ki risala, melo, try, you sin, ki sem, who play alone, barrow. Oh, hallelujah. Long black and cool, you go sing, go chum, go cry. Oh, melong ba kuy, melong ba crown, melong ba say, but yoy ka chingaro ki chong ko fly. Oh, hallelujah, long black and kuy, go sing, go chum, me play. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hakan ni ka por siya bangin lecek tin ublay tongin ya duay. Ko pangiwan akmat jong me ablay ni ka por ban ay ngo ime try ablay. Mamiyakin ko try melong ublay, but mami melong utry jong ki try, but ko pa ba kodor na marba. Memedon hapdeng jong i try ablay kala biang yang ikin ko try, but ngilong relax making ko try. Kublay sibun try ka jing don jong mi try. Habab memedon try ablay. Om don kin ko try ablay kata ka jinglong uptight kin ko try ndai try ka biang ba kin try ki berkhoi try mami men sim yo shakri jong me try ablay naduk le duk jar kin ko try ke ka tien ko bami me kwa ban crunch ko pai lang kin ko try ablay ipen ketang nok kin ko try makan long dok long senam kin try mangila ban apply kin ko try hagaching im jeng try shimame kin try wipi ban ina te ra kum ki borjing dum ki borjing penthaj ki borjing jing samthya ki borjing jing ra jimut jing phat chinis tai haka kerteng jong try jisu ngilong alert ngilong aware kin ko try idwai haka kerteng ma thang tam try Jesus Christ amen but amen te haka ni kasgi blay wilam ka benta ka blay wilam ka long ka ba ngi la juyo skoi tamba ka ba compare pat ko ti hang ni ngin ya pet ya kani ka benta ka ba ngin ya sam hang ni but ka title ka long ni ka title nga ay ni ka ai ka bang ngilong nele ka kta ya ka pateng jongi ka ai ka bang ngilong nele ka kta ya ka pateng jongi kata ka title but ngin sim ya ka benta naka kitab jong Isaya nrunong kadukot ka ba ningkong bat nang ta ya kani ka benta ngin pet ya kani ka benta tang ba ka ai ka ba ngakwa ban le kalong humni kadan ka sibun ki ngila ban yo jing hikai halor tang ini bentaru tambah kadan ko ka point ka ba main point ka ba kwa poi tingin le umno nginya kumtu nang tangin sa phaidien nin sa poi ha kata ka benta ka ba ngi kwa banwara ya ka point ke ba kwa ban keren tambah ini bentai ba ya du idan ijing hikai ki ba sibun ke
Ka Bible ko ogum ni pi ki badan Bible khasi to page to puli namar ba ngala prepare da ka Bible phareng tinginya puli bat phareng india puli bat khasi pi page da khasi te hangni ki don ki benta mga tho da ka tin khasi du ada ka Bible khasi ru ngala tho te ngasim naka NLT bat naka amplified to anru nong khot ka baningkong hadu khandai kani kadai ke e ka ba u prophet Isaiah uyoi. In the year that King Uzziah died, I saw also the Lord. Hakasnem ka ba u im Uzziah uyap ngayoi ya utrai. Ba udah syong halor ka ket bajrong. Bat balapen gentiu. Bat ka jan sempiar jong u kala pendap ya ka temple. Pinpej bahasa kini ki sentence dan full stop. Sorry, dan koma. Kaya be wood ke poi full stop hadu ka temple. Kadau kalau kum ni hausnem ba usim usaya uyap kam sakun ta kaya wood. Ngayo iya utrai. Ngayo iya utrai. Ba udah syong halor kaket. Kabamut ba kadon kapor la ngakam kenau pe kapor la khat ar san pun riu to tengah kerpat ya pastor mah lada yat palat ipor pila banong mah hakapor ba usim usaya uyap hakatakas nem u prophet Isaiah uyo iya utrai hakataka vision uyo iya utrai but uyo iyo try bu usyang hangtay hakaket hangtay hajrong ba kabumut ba ladang iong beneng mangi ki kasi ki penar iong beneng katay ngi ka blue sky setengah tay rai em kadan ka level but kani ka level kadai hajrong do bu Isaiah uyo i satay salor but ka Bible ko ang ka jan simpiar jong u kala pendap ya ka temple ti menah kan ni ngi kebyang kat barang don ni ngakan mau ngan airu ya kan ni ka report jonga kandiat bangiwan menah kan ni kum kayut frame Smith bat nang ta kalong ka jingker khu bahan nam ta ka balang Smith bat ki prabangit untuk kila along motivated kila along inspired mangiru ngila so men lang kata kadika brief report nam ta ka Smith te kapoin kalau kami iba alana dikon lana yang atus ngiba kani ka perthai kadai ka cakayu kejat ka footstool jong play kamut kat no play te habang ka temple kamut kata ka temple hangtei ka bahe ba temple nre ya ka taru tang ka tu ka train ka jong play ka cover lot baro amen hallelujah nang ta kidan kiserap kini kiserap kidan tapniang kebelang beautiful baga description but ciper kitab yang kitab ya kemat ciper kitab kejat bat kawai ciper pat kia kihir bat kiong ubakut holy kabumut ki perta ki identify ya ka karakter ka jong blay kabo ulong kuat adu kata-kata nang tahadian ba Isaiah yo iki para wang wow kumaci ona wow the Bible ko ni verse 5 ka dekat pesan tingala ong kordit yang hang to dan exclamation mark kamdai kum ni ban puli tingala ong kordit yang kata kam kala jam pala hari tingala ong kordit yang ani kata kajing kordit ke bala jur bah namar ngalayap namar ngala ubriu ubat tengit kirmiang sentur bat ngasyong hapleng upai lang batengit kirmiang sentur sampai kiktian ba Isaiah Ukren wang ngalayap tang ba umni ubriu bayap Ukren pat sa plava ngalayap kabamut usung tu ya ka condition I am gone dead
Nomor beli, ngalau beriu, ubaki rimiang sentur jangan kitengit ngadan ro apa yang beriu batengit, kibat tengit sudah, kibat cakliak sudah. Di balai, saya udan hakum kata ke environment, balai, ngin saya pai, ngirang yat mentah, ngampat pai dia. Nanta hadian bulayo iya kata ke jenglong jong uong ngalayap hang ni telakut te henry u angel na kete kaduan usyimi uranga bat ukta bat pendai hapok kirim yang setuju bat nanta uong lamap kipop bat ya kata ka guilt kata ka jing lerhan ka ju ka eke bar khot laweng no bat nanta ka bible ko ong ba uyos ko ya ka sur ka jong blay boong yanu ngan pa ba uay ban lay na ka benta jongi hang ne uyos ngau ya ka sur ka jong blay tang ba blay pat uong hang ne yanu ngan pa ban lay na ka benta jongi kalau plural perba ni dan ki ni tambah kumbaong upasa alen nolan wong ni. Wong Sunday is a day where you just give outlines. But the real meat come Wednesday, kamu taki Bible study. Di anyway ngangit scam kabalang ka apen krek bar ka apen bej ya ki Bible study halaki house group tur saki house group lar pi kwa ban bam ya ka do nak tinu blay mentangin chu ai muslim muslah kandiat sot di toh kapoin kalong kumni kadan ka ba jah ka spiritual ka ba udan unus uzaya but uni uzaya ka penpau ya ka jinglong ka bambha negative but si sen mo yap ka balong spiritual ka sedang ban mi ka sedang ban yai ka sedang ban udlong toh hang de ke ga baja u blay om bano ngan pai no tu u Isaiah ong ngahang ni pai ngahang ni pai ngahang ni bat hadin ba u blay upa tu kidan ki benta ki ba u blay upa ban ong ya usim jong ka juda banum kuslai ya ka jing ya ka thama ter kidan kita ngampat kwa kan ni ka poin hani ka long ba tangan ni habadon ka jing senchar ka bomlong ka bom ya ka mutun blay ka bolong evil kata kamut kani ka jing long makan jam sim kamut kalong dorman kampau miolat balay eruem henrei don kam an weng no ta den marta daw bang ha kasngi ha ka ya ha ka snambo usaya uyap hang tangai I try wood ka spiritual awakening kawan. But nang tas dang mani ila dia. Kum kabalang ni duay ya ka revival. Ni duay Shirhem ya ka revival. Dan na peding jongi mo umlaban len ngilong kay Kristan ba Shirhem dan ru kay Kristan ki ba blem dan ru ki ba blo. Revival will come pin sayu ngin sayu. Amen. Hallelujah. Terang ni kata hakapor kasna mo uzaya uyap nangta kasdangka ka revival ya ka ministry jong prophet Isaiah henry ulalong prophet nado meno ulalong tambah ka nang kraw susu but kata kadai ke ega bang kwa ban ya hangni tong ine phaidien pat namar nginum bat thane por tong ine phaidien ba une uzaya udai wei who is he udai wei balay ba kawan poy hadu kani kapor ba habat ong hakas na mu usaya uyap balay haban poy hadu katapor phaidien phaibat nga sya ka kitab chronicle ka baar ar punriol nong dekat ka basaw ar chronicle layo to nai puli ka jing puli ka long hayeng borbor ti
Arunil nong kadkot kaba saw. Tanado kadkot baningkong labatay usaya du eh. The Bible kong all the people of Judah had crowned Amaziah 16 years old son. Dahil mar kata daw nga ong yay pastor da ka permission ni pastor ban pensyong yaki youth yaki teens hang ni. Kan rusnem dang long jawan ba. Kan rusnem uni Uzaya ukonjong Amaziah ka kemejong u kadai ka Jekolaya na Jerusalem. Kata kadai ka background jong Uzaya. But Uzaya hakapor ba udang dap kan rusnem ulalong usim. But hakapor ba ulong usim. Ka Bible ko ong ule ya ka ka ba pensong ba hakamat jong ublay. Beautiful. Kalong ka ba sultanat ba ba niya smoke kung kita kentien. Kalong ba sultanat halo kata-kata ba usaya ule ya ka ba kabalong pleasing in the Lord's sight. Nangta usaya udan guide jong ulani uta uba usay long mentor jong u. But uta pila banlap haka dekot kaba son. Uzziah sought God during the days of Zechariah, who taught him to fear God. And as long as the king sought guidance from the Lord, God gave him success. Udan uni Zechariah. Uni ken ulong kumu guide, kumu mentor. Man nakapor kabadon kam banwat ya kamat jong try Uzziah ulit banyak kendu ya ubot ong ngakwa balek kumta kadon kata kumta but Uzziah but Zechariah uai bet kam uai jemut bet hui kai bet ya Uzziah kumdu banwat ya kamat jong try man kapor ka Bible ko ong ba Uzziah uwat ya kamat ka jong try man kapor ublay uai success. Kalau ngejing hikai yang i, way, yang ilang baro, wat num nyau start palat yang ladi ban ongan lehi ya ke. Dan kapor wat ibarit ru wat num nyau start ban ongan hi ngan lehi ngan plan hi. Hoi ublay uai ka mental faculty, uai ka takajing start, uai ka wisdom. Tangba ladangin nang pat ban wara how try nang kam start jisu. Nang kam start jisu. Business dealings dan kapor ya deal. Nya deal barki riu pat ba, nya deal barki bampat pudiang try Jesus Christ. Kawai na ki lessons lani ki jak jingkai ki jong try Jesus wong. Jamnot kum ki paro nang ta sian kum ki besen. Am tip besen sian huduk anu am ta tip hangam. Am dei na tu kalan. Berarti bahau sian kumno tambah try usian bah atau besek no. In other words, kabamut ba, you are dealing with snakes deh. Haka pertai, ibampat yang try Jesus Christ, they are snakes. They will try to befriend you, kin le perlok, dala le perlok, hidup hila subang, dos habak hadu try. Jisu ong sian, dibat sian. Kabamut ba? Na lor ka jing nang jistat ka boblay la ay da pinang pat banwara how blay pinlong basian pinlong bobit pinlong bo long success hakanu kanu kalyang ru omday kamta maka business dang kapor ngi kibun kibriu kiya kiryang war ki kristal kiya kiryang te business dan kapor shalantu ti uduyong menmet kiai kristan shalantu laong NGT wat numti ha hoi are menmet bom dah kitrok anu dah peniang pulit pat sia ku blai kiti bet pulit kayak gitu katu dah khamsian kum besen long kum besen ni ju pat kata bom long nang tagadau dan kam belong kum Uzziah hari ini por ban what you try sought the Lord I know iblay dan Zechariah ubagai dia bat nang ta kumbaong undan por banya duel hang ni dan por ngini pat kat ni ulong ulale sibun bah Uzziah declare war on the Philistine, broke down the wall of God,
Jabne, Ashdod, build new towns. Right, build new towns in Ashdod area and other parts of Philistia. God helped him in his war. Ublay uyarap hagitma. Amday tang kaway katma, kitma, plural. Kabumut man la kapor, habi akun kitma. Ublay uyarap yu. Pidon tma. Yes. Kajingim jongi kibadap na kitma. Pasyaw try, ublay unyarap. Yangi hakitma kijongi. Dan kapor kajing adom silok ru kadai katma ho. Ni kumno ne sum dai tma ne. Kajing adom silok ru kadai katma. Tang balong kumta ken long ni hab I ken ban long jai jai ni hab ban wa de khamat jong blai. Bat nang ta nam ta ki couples ki baye I chisha te kumba ong I apostol ya dom kamra syong kai ha po kamra sejala ya bam tung tap lang. Love covers all. Mo? Tahu nggak apa sih itu toh. Tenang ta, kayak apa baca? Uni Uzaya utei yaki towers. Nang ta u construct fort in the wilderness and dug many wells. Haki jaka ki barkyang. Ule akno u kenro baik. Andalah kenro lalong kinong ba antu ti yaki taki wells. But nang ta long self sustaining. Kadang start ada kata, kat nerusnem. Bat ngangit scam umday basu kat nerusnem sa. Den mar tadau beli bangong ya kisamla syong. Namar pinumlong kat laisnem sa, pinumlong kat nerusnem sa, pinang ya ikiu. Mo, nak tadau ndalakut jeseng bandingkong wan mo pet rum ram situ syadeng, syadi syatay. Syong, pin start. Amen. Mla asyut nang amen to. Tambah kabasongsi kalong ha kadukot kabakat riu. Ar chronicle ar pun riu kadukot bakat riu. Ka Bible ko ongkum ni. But when he had become powerful. Kani ka kentin powerful kani ka kentin pareng. Ladap hiyo ka kentin Greek powerful kabut. Lalong kumki Akbar the Great, lalong kumki Alexander the Great, powerful. He also became proud. Very sad. Very sad. Kani kadai ke point ke bangakwa banwara siya. Ba anda laki ke kerdan. Anda laki ke spa kapon. Kaspa kahajar. Hangta sedang ban sosarong. Mengaken. Kalau ang lesson yang ibaro kiba trade office, kiba businessman, ha? Dan kapor ngakranch pang businessman, dan kapor pisdang na dan kapor ditang urunga, hanre hadin parte ka building ka bamla nyong syu menta, tambah kata kapor pat sungsarong, muan jeseng syu, muan jing dua syu, para bangit yu lakiar, nang tala dan tangki dua selejong, kiba mensengi syai khmat menmit sau khmat. Wrong kata. Wrong. Sedang balong proud. Sedang balong powerful. Oh, lalong powerful, aso balong proud. Nang ni ken kadi ka downfall jong usaya. But ngangit scam ini ibenta iba nadu kat nriu hadu arpulai kani kadi ka benta ka ba penlong i usaya ba bakla kalenti. Bat ka Bible ko ongkum ni ba usdang ban le ya ka benta ka ba umde ban le kumusim umde ban kata ya ka benta ban syakri hapo ka temple henrei dan ka por lasong he palate lasong long arus pa te hakas pa ka pen matla te ya ka ni ka office le jong ru pen matla bat simpen ban ya kini jing thang jing aingu let ban knyahi hadu ba kini ki weipat ki high priest ki ong jong Azaria ki ong mamemedeus imam dei hak banle ka tu uyang hang tu tim utra open jing dom yaki bat ka Bible ko ong bau blei umsha ta bat khruit da ka chingpang nyang tholi bat kumtu hi kaiwan ka chingpang nyang tholi ho yakani ka benta kam dei ho batang menta kasi long sarong lasai pi litang jeng aingu
jing ubi nang ta pisa sha ban sha grand haki high priest mendai kata it is a long time kadon kapor ka berjalan but ya ini ken ipor nganya tu epi ha ka khot ka ba arpu ar ko ongum ni the rest of the events of Uzziah's reign from beginning to end are recorded by the prophet Isaiah son of Amos. They hang near again, balay katu kabaong in the year that King Uzziah died. Hang near, une Isaiah, uday uba record, uday historian, uday ru prophet jung balay record each and every detail. Kaya kaba Uzziah ule, kaba baharu record, kaba new record. But ngangit scam, hakapor kaba Uzziah ulong ubala, kuman ona kasdang jong ka decline jong ngangit scam Isaya uthok na kajing jaw umat ya ke ka ba ule but kajing nyon ya ka spirit ka jong ka nyon but mdai tang ya ya kiba paro kiba it ya blay Uzaya ula per umlok su uju day hang ta ken ba blay haban intervene man shimno ya Uzaya but marsin shim ka Bible ko ba Uzaya layap but Isaya usdang mani. Amen. Clear? Biang kata? An pai biang sakit dia. Tiba lepat Uzaya ulong kumta. Jingli bu jingli. Balepat Uzaya ulong kumta. Ka title mga ay pikir na ka title nga ayu. Naipet ginuts. Nga ayu title. Laklet ingat tip. Laklet. Title ngelaktet ka ka bangilong nile kakta ya ka pateng jongi ngine pet ngila apa hidup katu clearan bro balai Uzaya ulong tu pin paidin dapi paidin menang ala ong ya ukpa jong Uzaya dewe come on students you can do it you forgot Amazaya kemi come on, balcony people. Laklet kami jong Uzaya. Ngaru laklet. Te pin pa yung Bible, Jekolaya kadai ka kami jong Uzaya. Te hangning in the paidian ken ka Bible ko ang Chronicle arhusan arhunyo. Tungin paidian tiak arhusan arhunyo. Arpusan kedekot, Chronicle arpusan nangta arpunyo. Baik, arpunyo ko ngomni. After Amaziah turned away from the Lord, ukpa ulong ngomno. Ukpa jong Uzaya ru ulong babyang baning kong basdang dah hadian steng lenti turn away from the Lord. Uzaya biang bah, kun jung biang bah. Ha, kitiki part bah, last part pai no. Kan lesson kalong yanga yang ilang barok kum ki kemi ki pa. Kumno ki kun jonga jong pi kin long. Lasdang haka hallelujah kut pat haka ei. Kabama. Ngasu yu bah kan ni ngasu tiang bah. Baik ya kan ni ade Uzaya ulong tu kan rusnem tip top ade nang ta kan riu kedekot downfall Amazaya tip top nang ta ka Bible ka dekot ba arhunyo ko ong but after Amazaya turned away from the Lord very sad kadai ka warning yang hilang baro kum ki pa kumno ki khon jongi kinlong phikwa kumno ki khon kinlong phikwa nem kinlong shirham hautrai phikwa nem kinlong preacher of the word phikwa nem kinlong teacher of the word phiwat long drunkard pat phiwat long wife beater pat phiwat long kahan chini satai pat
Nak kata daw kakta ba yang ni. Ke ay bangile kakta ti pateng. Kadang koy kalong yeng long sem nganumong. Kupa nok ngadum step adu la miet. Min step kum ta bet kayat. Yo kun serang. Kun serang. Kum ju. Tu kupa tu num la nong me kun wa dia di li tang kupa undi. Buat kun ta la he yang pi di ngir di. Lakut. Henry. Ai ngui blai nga mo last week ngi adap arsan senem. Ai ngui blai nga ong. Try nga ai ngui me bang yo white wedding. Mentai ki kun ong kun pe white wedding. Wala kun mar kun white wedding pe ni white wedding. Piru white wedding kun. Kun jangan datang tai. Hilaban. Tin namar kata kata auto ya bet ki mi pa ki kun kin bet. Tang lada ki kun pat ki don ki ba kum niam tai te ngim la ban ong ngin sai phai kata ru apswa ya menta tangkat ni swa kapor kelaya ngin ya stet. Ko ki mi ki pa jong kebalang. Ladangi kwa ki kun jong ni kin bet ha ka jing im ku jong ki. Ngim la ban be ar pasau kan ta pen bet chai la di. Pen bet chai la di. Check chai la di. Kum nung ilong. Lalu ngidong ki ba dom riang. Pan bo ru blai benum dom riang yo ki kun ki dom riang. Mar ha ka jing dom atip hi ke baja. Ha ka jing dom briu long temporarily mad. Bit tu briu ha ka jing dom. Balai ba ki briu arngot ndak kel apoy ha ka jing dom ban tan ra tariru mlilai te. Ha tu kapor. Mad kani kam function sure. Lada ki mek pa ki long ki ba dom riang wat num so sarong ki jing dom. Ong try maaf ya kajing dom jonga. Maaf. Lada kikmi kipa kilong ki babamsap. Pana no blay na du menta ong try nganum bamsap kikun kinum bamsap. Lada ngi kirya ka business kum ki snakes. Try me ay nga we lan man yat. Si lan we try. But ublay un kurku ya ka business jong pi. Pisngo bakan plop ublay un kurku. Wat ya kublek ti harut surok barki pulit Namar ka Bible ko ong. Uta uba siem bribe bar uta ba ay bribe bro arngut kila pop. Ti takum man siya ong hani zat by one Thailand mo. One way I candidate hayeng jongi. Ti hadian balai krechbun ki alas ngong lada pidemut sisa ban le I ubaha tangkawai ngakwa ban ong nak tinu blay. Uba bam bribe, but uba sim bribe, but uba I bribe, both of them sin. Kwa ban ong yepi. Wa ker na kani. Mentapi dang ong I boot yang ngahan mo andala I pat. Kukik mi pa kani kani ka solemn call namta jongilang baro. We are not perfect, ngimlong perfect. We are not perfect parents, mnailay kata. Tamba trang si ban le bah trang si ban le kun trang si ban yat bet kanang baki kun jong ajong pi ngia dwai mal ka po ngia dwai ki hebrit ngia dwai ka tu ka ti ba phipira lali ka ngingira ka tu ka ti kamun we are making a point of contact but ki ai ba ka point of contact ka ba ngi kita ki kun kan tuot ka jing hok ka jing kuot ka jing suba amen. Amen. Kani gade nanta kimik pa. Kena asam lala subang nakren kimik pa. Ha? Ito ide pa Genesis arpsal nang dekat barfinyo. Kadai ka story si pang Iso bat Jacob. Barok niya tip. Menahakan ni kasiublay I elder ilakren si pang Jacob. Kadai ka ba correct. Kaya ka ba ikren si pang Jacob. Ba Jacob ulong deceiver kadai. But kadai ka Bible ka ba pun kan ngan itu ipi balai ka Bible kalong sisa ti sisa.
Kapan iya ka positive, kapan iya ka negative fruit. Tingin apa ya ki positive part mentah. Genesis arpusan arpunyo, ka Bible kapan i syapang kini ki arngot ki twins, ki konjong ka Rachel, bat u Isaac. Bat kini ki kon, ka karakter jong ki la spell out hapa ka Bible. Baka Bible koong Esau became a skillful hunter. He was an outdoor man. Jacob was quiet, temperamental, temperament. Toh kata di keparing. Dakaktian kasih ladang isukla bet ngiong ba uliu Esau udah ubah trim haban le siat marat be marat. Udah ubriu ubah sultanat badan bet sabar bat kamariang. Jacob pat ubahaying bet. Dan kapor ndala ya ka karakter jong Jacob dan kapor lakum extend abo ang balong ngoy jongoy em. Mlong ramta. Pi sa sisian pat kani kadai ka Bible, kadai ka English Bible, la translate ka naka Greek, la translate ka naka Greek. Nang tanah ka Greek lawan sa English nang takidan ki layat sibun ki iki ka Greek pakapat ka jing batay kalong ba u Esau uday ubriu uba bon kam sabar jutip kay wajahayeng jutip banong skillful hunter kamu basulit sabar be basu nyom be basulit siat marat be basutip ay kay ka ba jing sobha ba tip ay what is happening at home tip ay kay bajahin tip ay subat ki parlog ba yali siat marat yali be marat yali khwai ya ba jutip ay but susu ka jinglong jong iso kalong umlong mecha umlong rangba ka jumut perkan basule lebo ba kumersi ong raktin kasih jongi basukum tu ba Katba u Jacob u kamlong jai utip hai ka kamyeng kamsem very responsible tip ba ka kamyeng kamsem Jacob piu Isaac ula long hak tu por ula no kerta ula yo ngatrai nasu trai manga ke yo katarak trai mi ibahar te mi ibah te kata kamut ki beniat jong urang tip top bahapat kwa bet ti serwai bah u iso wara hadin bela peniam merat kwa itu kwa bet itu te untip repat kei ka baja sha rut syakiar untip re kayeng ka sem ka bet ka biang tip kayeng ka sem saram sar tip jingkling untip re kita kikei tangah por batkan aja por kwa sha Aisyah umta kan Isa tindadan iso wara di sup tete subang ba kan iso te iso subang Rai iso atau suara atnok lina menubasat kabul mentip menubasat camat mentip, hah? Lapet ka Rebeka ko dong iso lek tu wah senu tu la poi oh theo la ra renti la ra khnam la le chate Jacob wan beli mai pikwa you jai responsible dina kata dau ka kemi ka Rebeka kadang long ka khamat dang syai ka mentality ru ka bidang piang ba te ka pe te community ban shimi ya ka inheritance te ban ayu tu iso te lasu bread ya ka spa seni satai long ra mlong ani kam te mlong ka Rebeka kum ka kmi ka sutu te uneu iso bolong hadu kata-kata kuman ong no umburom mi paru umburom u Jacob ru la poi savosnem u isoro la savosnem u Jacob u kongo ikmi pa kongo hok bai u iso hakapor savosnem u yeshong kha bat ki arut ki tengah ki jong u ki badai naki jat Hittites ki kun jong blay la ni ki kun Israel kim ju kwa ban intermarry bat ki we tribes kata ketika Weshabu iso ule persya pa
Jing sisa ka jing shong kha shong man mencha ka dei ki kpa ki di ban ong yes. Ki parents ki di ban ong yes. Wat le kulmar, wat num le daladi, wat num le daladi. U Jacob usung tho bai kata ka culture, but ubut. Ulong ko wo bai ka kemi. Ya ku paru, long ko wo ba, sop ba. Ke uliu isopat kum tu bet. Le bet la kamon. Den nak ta daw ko ban ong hakani ka benta ki para samla jongi sobha. Ka jingim ka jongi kanum dei ban long lengkar hadu kata-kata. Wat ya kamat jong blay aingo yu blay mangidon hakani ka balang ka penbet yangi ki nong yalam man la kapor oh toyawat perfect will perfect will bet ni susah bombard bet hakapor mangidon samlam bombard bet perfect will tiar perfect will kir perfect will let college perfect will hadu dayo perfect will sisa aingo yu blay te balai bagi dai ki leaders aingo yu blay ngidon hakani ka balang kita pat bamiat perfect will te nganum ong da kumway pat tangba kaktin blay kam subhapat kam subhayo iso pitip na ba kani ka Rebecca ka playo yo Isak kong Isak ngala inya ikini ki tengah jong liu iso ni nga ijli ko man syukran nang kasi ni nga ijli ki ka akor ka buram ka rukom im ka rukom ja ni ngalong miserable kata kadon karkom kitin jong blay Genesis arpun riu dekat balai pusau ter sapulin tu ke Bible ke ong bakar Rebecca kam sultanan Isak tu pelila dom nganya ka jingim jong utum tip ikin what are they doing do tip iye Hako ikas onda u Isak uang iso keke let nang ta keliwat yang uset kesup yang bat nang ta mendawan ngan sa bless pat eme hang ta kumangitip baro kumno ba ka Rebecca ka ong yu Jacob nganu miyai tang story tangkawi ka point ka don u Jacob uang eme ngan thok ipa kam ta tela ani di tipat it jaga in blessing in tem yang kongo yang ngatip mga yaka ay ka ba le ukupay mela da kalong da kumuy pat ngan tik da blim kumon onga ngan si mga ay ka pop ngan si mga cakap tome tangan le but hadin ula le uyo ay ka blessing but sakaway pai kan diat pikan mau na em hapor ba ulawan be thong be marat hapor buan be marat ho lat haj da jrem la tip uyo merat tak singam tip dah. Teu la thai la jrabuan uyo Jacob iset sub jai. Jacob, ai no ingak tu. Ai ngani ya bertot dah. Ai kloi. Ai sya ke jilong ningkong jong me. Ke bird right jong me. Oh, ke bird right. Le yo ke bird right. Tu shim. Ai ngak tu. Di kruk krak Aram. Ke Bible ke ong and Esau hated the birthright. Kaktian pareng ong hated tang ba, kakrik ong ba he doesn't care. Mnyokor ya kajing long menru. Mnyokor. Hoy, karukom banya ban kontrak mo u Jacob ban u Esau ula kamsim advantage Jacob. Tang ba ka poin ko long Esau la di benong beri me ko ai kata nga khan kong ta khan kong ai nga to ko subut adin ong ta mong ong pun ban le yu to ko bot right chim ai nga sub so easy ban ong kat ka bot right so easy dan rei kini ki bala penjai kumno ka jinglong jong Jacob bat nang ta ke ai ka baja kung mangitip baro mo Jacob usayo ya ka blessing na ukupa hadi nang tahu iso ong kupa tesim kani kasuk ngadang dap dingan manupan mame ngakanyo iso teman-teman wa itu bukan ai sup yang hai ngamdan chu to make a blessing ngamdan issue tanggaway rumdan ngamdan chu ne akum no he wept bitterly too late
tulit. Ki belong spiritual wat num pelat kum tu. Ki belong spiritual wat num pelat kum tu. Kwa banong yaki para samla sobha ya ka jingim jongi haka khut ka suba. Bat ya ka jinglong soti. Bat ya kata mar that is most valuable. Most valuable. Katu wat num pelat kum tu. Wat omong senrang te evergreen. Wat ang evergreen? Wat melian manong evergreen hani? Bat ya katu kay bau bleu ai. Kan thairu kum ju senrang kum ju. Wat si sen ba pi bat brain burom. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nak tak daw kumat ong no ki samla. Senrang na kentay, they belong smart, they belong sting, they belong responsible. They belong kumta. They ban tip ya ka yeng ka sem, they ban tip ya ka ni ka tay, they ban tip. They ban tip. Ngasong ban ong ba kum ki kimi pa nginum pen keje thane ki khun. Ai ki khun tang ba long page monitor nang tu na jangai. Kum menem step nga Isaac kali pom wood. Tang mga pekin ula ne man rai ka pom ka kya tapi ong ngan le hinga pa su kim tu lek ura nga pek ula hi tang ba struggle hi to tom lele dau la poi hang tu pat okay fine to la to nga ong to dep stu la biang zaf khit sai ti jing kliang ye tang ba kidan ki benta ki dan kini ki plek ki ba stang ba tang nga to bun to sharut sai ti pela sai ti ki to bun sharut lo hab monitor kan yung mo dong. I'm not a perfect dad. Mo, you what dong we are learning. Amen. Hallelujah. Ka point ka pangamut ban ong kalong ba. Ngimla ban long kumu iso, ba silong ba party man ba. Ubam tip ka ay ka ba jahayi. Ba long irresponsible, ba shule kulmaru. We have to be cool, calm, calculated. Kam tamile. Bar kimik pa ya jan. Bar kimik pa. Amen. Hallelujah. Kabiang clear? Biang? Katkum kadi kan notes jonga. Conclusion kalong tang arli kini ki dekot. Bakloi paham tasi. Conclusion. Tang ba? Mana mo tho Ecclesiastes? Tangan kelingai pi baro. Mana mo tho Ecclesiastes? Baik kakam đây nè. Làm thợ ta Bible thọ ta này nè. Tang ba anda la puli ba pat en. Song thu budi Solomon. Sa korek yang arang bakla mo. Korek yang arang bakla. Ecclesiastes anda la pet ba song thu bu tho Solomon. Solomon. Kani kalong general conclusion. Hadin bala kren syapang kikmik pa kren. Ngan sawan high point tamba kwa man kren syapang Solomon. Wei Solomon. Solomon di kun David. Hadin ki ai baca baro Solomon hadin ba ublay uai u gajing start ani ustad adu kata-kata. Ustad adu kata-kata kawan Kakas im na po Sheba, Queen of Sheba, kawan balik yu hitip kalayo benar palat sepang ulu Solomon, ka benar sepang ka palias jeng u ka spa ka jeng u ka jing start kamtam. Te kale nu ka quiz ya u, ka ong hatongan check ka day nam day ka bagi beri ki ong start hadu ka nu. Question number 1, dan ka ay, da ka masuk answer. Question number 2, dan. Hado kaong playing. Mista siya playing. Ndan question siya. Jawab dot baro. Ndan siya. Tamud basta ano kata-kata. Kaspa na yaong. Hado ba ka Bible kaong ka rupa kalong wordless. Hapdeng jong ka aluminium bat ka kesiar. Ladang ayah pi, ukiu kesiar kiu aluminium pin sim ukiu you.
Bias ngapi, mereka trik question gini. Keser. Kamu ngisu tu aluminium dah, aluminium. Hakapor jong Solomon silver, nothing. Kajing ruspa adu kata-kata. Kajing staru kabalong hadu kata-kata. Baka rukom sna. Kiying kisem. Kajing osrup. Kajing penbiang yakiniki. Yaki joints. Hakap temples tani. Kajing osrup kabal hadu kata-kata. Kanika Sheba ka Queen of Sheba ka wow. Umday tang kata kajing riam jing bet jong kiniki syakri syakor tip top. Palat ban itu udah bah. Tip top. Pindan Mariat you, pindan you. Hakapor seruan. Nae nujor. Bet palat. Kajing riam, kajing bet ka akor nadong sedong. Namba ublay uang kun. Wat num sim lok na kini. Jalang Solomon klet ya kata. Sim lok kawai rumhun, rumhun, la. Sim lok jungi kat saba lej. Daerah ki kun Israel lu. Sim. Bakado kumangitip baro 1,000 wife. Barka Bible ko ong kini kilaring no ya kadonod ka chung unaw blay. Pitip mday tang kata kadon ka way ka benta ka ba ka Bible ko ong ba utip te ba ublay lo ong umta hanrey sunyaw ya katar ka chung blay banum sim tengah nakiway sim bet. Mday tang ba sim nalor kata mo to rub salt on the wound. Utau ka yeng mani ka temple ya kini ki blay molek ki blay jong gitu ki wife su ubaro tau penlot tu. Te ka Bible ka penpau ya ka jeng susi man ong ba Solomon haki last days jong ute ulapan susi si sayu blay. Te nang tapat hadin balaya kiki usathok kan Ecclesiastes. Wang everything is vanity. Baro kimler ki baro ngadon ka spa ka hajar kimler ngadon ki kalok ka tengah ka pau hajar ngamler don ka spa ka pau namut ban penhun yang haka kitab ka basan Ecclesiastes kito vanity of wealth. Kamot ka jing bamler jong ka spa. Uang ya kamay spa kibriw ya kamay spa. Ndala day ka porban mat ya tu ka so jong ka jing kamay si pang layap. Wanda we ubang bana ka ding kendo rae tu ka spa. Tenman toy you kamay spa. Pelut ya ka por. Uang Solomon uang tangken dia ipor hakani pertai. Oh kia pelut 90% ka jing im jong ki haka kamay spa. Ndala day ka porban bam jalan yap. Ten mentoy yuk spa. Kacing start ngalay nga start bahawang. Ngalay nga hindi tang bang start nga start halu kata nga analyze nga nang. Lada menta nga subo nga snay kani kayeng tek nga atip ya ka angle nang tu hang tu kalau katno nga analyze kan long kumno kay kan wan kumno ka blueprint. I know that wong. Nga tip nga start nga. Nga thok ser nga tip kak ser lang kat no tula nga tip ya kataru wat nomot ban cheat ya nga tip start adu kata-kata kiwan gitu ki argut ki kentai ban kuman chu ono mo ban test ndade ban test ndai ki yakni itu klung kawairu ko ong jonga simple solution akawat bu tu klung tu mat sa simlang berarbat kakmisya kong kus yung kenyo. Tang kenyo. Empat kut ira full sentence karo. Okay, to. Kem ya kani kabrio kerira. Kani kin kakmisya sim. Start hadu kata-kata. Problem you. Start hadu kata-kata. Henry. วงกจิงสตาร์ทเปลี่ยนมันเลียร์
Nang ta usapoy ka conclusion ka bangi baro ngilay tip kadai ka last part kin. Tongin ya puli. Pat ngaru ngan siya siyong noi. Ka last part ka ba uong gumno. Kadai ka conclusion nam ta jonga jongilang baro ani. That's the whole story. Ketugi iki baro hay balaya tu. Here now is my final conclusion. Hadin bala analyze ki bro. Tanggaway. Fear God and obey His command. For this is everyone's duty. God will judge us for everything we do, including every secret thing, whether good or bad. Koki para bangay. Lebha. Kamtam hakapor bamdan bayo imanumunun leba. Namar ka pertay ka system jong pertay ka long ulta bat jongi. Ngi ki pertay day ki lebha hakapor badan ubos. Tre bah, sar bah, one of his bah. Hakapor ubos. She sanlat ubos wood tame ya mesto. Aku. Ka Bible ko ong. Good or bad, kabas niyo ni kababaha, kaya kiba pili, ublay judge. But ainong yangi, kaya bangilali. Nakatadaw kalong kajing kentulang ya baro kibajulet, barobor banlet banyalap banyarap iki branch churches chani satay. Ngihang ningimtip utaulet Henry kisim yala kajing. Ya ka jengkit kli banlet banyarap ya ki prabat chatu bat chani ki yat ki kenta amtip. Let's say ki thong khoma, let's say haka slap, haka ler kia lai. Kum gitu kanya bakado ndala ai buram blayam. Are itu, kaya itu bam chua desain kum tam chi are yo itu. Oh yo itu. God sees in secret. Piarap ya ki para merjanda ka ba PI jimbam. PI ja, let's say kim dan PI dok si dekat ru wat ong ba si dekat le you. Pila ai dekat si dekat idok ru blay good utho. Namar kadan ka book of remembrance, kadan ka kitab jang jingken mau. Hak ta kasngi en play kita ki kitab. Bat mangi. Nginum siya judge, nginum siya bishar, siya kaban perem. Ngin siya bishar kay batho am tu. Kibabha baro kindan tu. Kibas niu te nga ogum ni na bakla. Dali pop panmap na udut sibet no try. Ko try ma pinga, ma pinga sat ka pop jonga. Sat ko try. Sat yo me wan sibet da met ngala sa I bet sat try da snam jong me ya ka pop jonga kabari. Bam dan bi imen muno. Ublay unle anta. Ba de kay ko bahabat kabari mo file na tho. Hata kasngi ba ki kitab upli. Hang ta ken in say rejoice lang. Amen. Last. Now, tagani away. Fear God and obey His command. Shakti you play. But ko ya ki an kanon ki hukum jong play. Katakin kadai ka conclusion jong unu ubriw bastat. Ngangit skembo Solomon ru hadien. Ukla ka bamod di. Mo ukla ka bamod di. Namar ubri banto kadai kani ti ngit scam do ubri bakla kumut umtho re kani den re ngit scam ba ublay ka jing isme jungu dang ailat yu panang ta ulong kuntang wilo. Amen. Hallelujah. Di hakani ka por sya bangan songno an ai microphone ai pastor tongin li ban duai tongin check yala di kum kik mikik pa kum ki samla but in general hei ngila bakla hei mo ngimlong perfect kumbaong tangba ublay pat wanging sakri ulong perfect tong ini duai kupang iwana kamat jong me ablay hagani ka por try ablay mami batang mami try ablay ubakraw oh shalabakuri mayande Jisu nong penem Jisu oh, your sweet presence, Lord, is so comforting. Try. Kublay shibun try, ablay me mihikay, ang mihikay ang ilang iway try, ablay.
Ablay wala nang ilong ki ko try ki bam janai try Henry ko pa mami melong blay ba janai mela ban pen bhai yang i try me pen I ki faults ki jong i try ngin pen bet try da ka jing pen kendu men sim ko try yang a kan ko try bali risa kan ko try ka family jong i try ablay baro kan ko try ablay ka family kan ko try ka family church jong i try ablay me kwa yang i try bangin san kan ko try haka jing san ka bapura kan ko try ablay la ka dealing jong i kan di si paramangit ne ablay bar ki way pat try me hikai yang i try yarap yang i try ablay pen kado ka jing bakla jong i try ablay pen kado mamikin ko pa pen kado mamikin ko try ablay ladang ila bakla ni hantai map yang i map ni pan map na me try ni wana kmat jong me try ablay komle ko mangilong try ni pan map na me try ko pa ba kolor deal bat ki shortcoming zungi kimik patrai kumjo ki para samla try ablay ngi da duai kin ko try ablay ho kin ko try ki ki future kin ko try ablay jong ka balang jong ka ri kin ko try ablay jong long yang long sem try men bat ya ki try ablay ka jing san kin ko try ha ka purity kin ko try ablay men bsu kin ko try hangi yang we pi we kin ko try ko pa ba kodor ko pa ba jong try ablay ni wana kma jong me try ni pai shamekin ko try tang shamekin ko pa ni dems im ni mani mi ka buram ko long shame try mentash wam chukot amen nam ta ka buram jong blay pastor dan Ulay sibon dikan tamden dingdo try lakran ngi hini kapor bat kay ka ba ngaso ka donut ban ngiso ka donut ni haban jit baha ka jim jungi kay ka bang jit menta kam kta ta yangi menta dai kan kta ka laway jungi ru kan kta ya ka kita ki ba sawan hadin jungi ru tinang ta ka daw ko aman kentulang ni baro bangin jit ya kajing jit kapadai. Nakamta jungi ki pampatip yu try Jisu kajing jit kapa kongsan ka bangin jit kapadai tam kalong bangin pedang yu try Jisu kumu try bunong pendim. Namar ba klaim yu Jisu Kris kajim jungi ngin sayap bam jukut. Handai ladangi la jit yu try Jisu bunong try bunong pendim jungi ngin em bam jukut badu. Ngin lait na kata kajing pensitom kababam jukut hapo dujok kata ka jing jit ka bangin jit ka jing jit ka ba kong sandu ha jim jungi bat ki jing jit ki barang ewan ha jim jungi ka bai day bat kalong yung sem ka bai day bat ngi shimet pan bon utra ag jing stan blay wa ag jing stan una ag jing stan ngi ban jit ya ka ba day to ne ko por sung ile ban yang lang ne ko por ngin kay bang ile snow a ba gnum long tang bang sio snow rei a begin le ka in le ka in ilayo I mentan ai ngo nam ta ka Bible ai ngo na kam ta ka Bible ka dei kata ka kitab ka ba ya thu tada phile ek ba dei kani ka de ka reward jong phi tada phile ek bom dei kani ka de ka reward jong phi kam buri ya kanu kam juburi kam jupen nabar kumbalong ka kilom jing tep nabar itanat sapo kaput kamlong kam ta ka Bible kaya thu bet kum makalong kalong hanga berapi bangin pediang ka kumnong in shim ka kumno ba in kijingi kai na kaktin jong blay in panan kam aga jim jongi hallelujah try blay wan khmat jomay na ka por try yon man ai ngu ime ka try no ma mela kraningi ka ski ka try ka jing jet ka badai bangin shim ka try ka jim jongi ka try kam tam ka try i duai ho ngilong tangki breng i duna ka jing start nak tarong ipan na may kajing start ko try kajing start bagin jet ka badai ko try barabor ha kajing em ko jongi ko try blay jong try
try ble jong try baki ai ka bangi le menta ka try kin kta yang i shimet kin kta i kata ka long den ka jong i ka try ble jong try i kita ki ban sawan ka jingam jong i ka try na kata kata ko try habang in shim ka kanu ka rai menta ka try in shim ka jing shap ting me in shim na kata ka jing ting buram ka try yak ai ka ba in le ka try ai ba kan long ka try ka ba kat kum ka mon ka jong me ka try kam tam ka try bang yo soi ka tin jong me ai begin le ka tin jong me ha ka jingam ka jong i ka try yarap ingi ka try kum ki khon ki jome ka try bangin rai bangin shem ya kanu ka senjam ka try kat kum ka jing penyat ka jome ka try jisu ngi shem ning kong e ka try ya me kum ha ka jingem ka jong i ka try ngi rai bangin but ya me ngi rai bangin em nam ta jong me try jisu ha ka ne ka perthai ka try try ble jong try me ong ko try ka jing shep ting me ka try kalong man ken dia no na ka basni ko try hi ken dia na ka basni baro try pa ni phai she me ka try hi pet she me ka try ban le ya ka bahok ba de ka badai ka try kat kum ka tin ka jong me ka try yarap ngi ka try kum ki khon ki jong me try ha ka ne ka jaka try pada ni ka por ko try ble jong try lada gila kum bakla no try ni ki rai pam dei ko try lada kum bakla no try ha kita kijing ya nin ti jungi gila le keno gila rai keno ko pam dei ko try bakalawan ra ya kijing jenjar ha kijing jungi kalak momot ni ka si ka try ni duai try ble jong try bonum ashu try bakata kijing rai bakla jungi try kan bodien ni ka try no himenta ka si try pendukut no ki ko try ble jong try bangi kular ko try ban yat ban me ban buat ye me ka try ban le ka mon ka jong me ka try yarap ingi ka try shisha ka try ble ban pen i ka try i kita ki rai pen i kita ki bang ila le jim jungi try ki bom long satia ka mon jong me ban yarap ingi ka try bangin phai no na ki ka try ngin kala ka mon na kilen ti bas new jungi ka try bangin buat ye me ka try ha ka jing ka jungi ka try jisu ki wan khmat jome ne ka por ka try ngi duai ka try shisha ka try ba ka try kata ka try ble jong try ka bam me ong bakan long kum ta try ble jong try par kata ka lenti ka me bu nam ta jungi bangin ya ngin ya dang ta ka try banginum kiar na try banginum phai den na ka ta ka try ka lenti ka bam la bu nam ta jungi ka try yarap ingi ni ka ski ka try habang yo sngo ka try shisha ka try ble jong try ya ka jing sedang mer ka jing kot jong ni usi muzaya ka try bakum no ka try ka jing bakla ka rai jong try ka pelong yu ka try ban poisha ka try yarap ingi ka try penshai ki dono jungi ka try penshai ki try ki jumut jumper khat jungi ka try play ki khamar jaman sim jungi play ki score jaman sim jungi hagane ka ski ka try magin long ki start ka try om kom ki ba bet ka try nrai ki ba start ka try ki ban le ya ka tin ka jome ban bot ya me na du ka try ka buram ngi ash me ka try ban ngi ai ngo shisha ka try ba me kran ngi hagane ka ski ka try ka buram ngi ash me ka try try shobi ki khon jume kin mi na ka jaka ka try to ai ba jing ba jume ublei pa ai ka jing ai jume try jisu ka jing chat bor jume man semo ko ai bi baro kin don kat bat ngi kiru kho jume ka jaka hoi kiru kho kadang solong satla ka perthai ki ba khat kat pat ka teng jume jisu na do menta pat bom jukut ro amen hallelujah.